nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasngi. Kasorkar BJP jungka Assam ka kamba kala Pynduh pyndam no ka network bamsap ka balakot ka khatsan hajar klur tyngka ha ka bawat kam. Chief Minister Sarma open ksan ni ke jinglong khut ki kam penroi ha karbi anglong. Kasorkar belayalam da ka Bharatiya Janata Party ha Assam kala penprano ya ka kinhun bamsap ka bahe bha. Ka bayadai ba kathungkam tungjam ka sorkar. Ong Menteri Rangba ka jilla Himanta Biswa Sarma. Habashim ke ex handle betikna jong Menteri Rangba ka Assam ulatho lakhang ya ka dukan di marbam ka bakhatsan hajar klur tyngka ho oi da ka bawanra e ka jinshai ha ki iwei ponsan lak tali ki kam sorkar la pensang no ya ka pisa ka bajulen shaki pla jong ki nongshim pisa bat ki politician bamsap da ka ba penskem bakat ba ka sorkar jila ka train ka ta ka jingba jingmian jong ki pat ba don ki briu ki bala ban siu shilak tyngka na ka benta ka kam sorkar. Habakran haga program bala pelong ban penbiang ye kitiar khna school hapdeng ki Anganwadi Center hadipu Menteri Rangba ka jilla Sarma ulaong menta ka sngi ka bakongsan na ka benta ka karbi anglong na lor ki wei par ki project bakongsan lai ti ki project penyaso ke ba shongdor palat shispa klur tyngka na ka benta ki patba kini ki project baro kinwan ra ek roi ka par ka bakhlem par jujia menuru hakarbi ula penpau pakitiar preschool ki materials haki Anganwadi Center baru akawai ki temu bantau ya ke jaka puli ka bakmen bar ka penruspa iki knarin ban penroi ya ke jingroi bapura jongki lingba ki kam ba penshong nongrim ha ke jingile kai bat ke jingpuli bapher